lawan ka ka khubor ka bakrau na ying jong ka sonam kilat thai khubor kila ka li ya hynmen jong ka sonam ungowin kumno pi perkhat hatu ka sonam ka don kti na em hakba pniyap ya raja raguwanshi kumta hynmen jong ka sonam ungowin ula ong ba oi ka sonam ka don kti hagane lada ka sonam kamshim la don kti te kido ki parlok jong ka kinam don jingslur banle kum kata ka kam hynmen jong ka sonam ulaya thu ba ka sonam ka don kti 60% halandet jong kane ka kam hynmen jong ka sonam ulaya thu ba ka jingthmu ban pniyap ya raja raguwanshi kade kabala le daga sonam hi rangkat bat uraj khuswaha bat kwe pat ki parlok jong kumta gilat thai khubor gelakali ya hynmen jong ka sonam ungowin hato phi pyrshah ya ka sonam kumta hynmen jong ka sonam ungowin ula ong hoi nga pyrshah 60% ya ka sonam kade ban sha penistom ya ke ka ba kala le ya kane habala kali ya hynmen jong ka sonam ungowin hato ukwa ane emban penne ya ka jinya de bat ko sonam wan haden kane ka jingjia kumta hynmen ka sonam ula ong ba hoi nang ne shikmat ngam kwa shu ban don jinya de bat ka sonam ngalarai ban du ka sngi banga tip ya kine baro banga penpra ya ka jinya de jonga bat ka sonam hynmen jong ka sonam ungowin ulai thu shu ba nang benta jonga ka sonam kalayap menta ka sonam kamde ka para jonga nadu banga tip ba ka sonam kala peniyap ya raja khus ngalas dang ban isi ya ka sonam wat haden bakala yo ya tunga ubah bha kumne kala peniyap ya nagabenta jonga ka sonam kalayap habala kali ya hynmen jong ka sonam ungowin hatu ukwa an emban ai khubor ya ka sonam mentahi ula ong ba ya menta ngam kwa ban ai ya ka sonam kalayap nagabenta jonga nadu bangala tip bakala peniyap ya la ujong utunga habala kali ya hynmen jong ka sonam hatu ka sonam ka don jinga de ne embat uraj khuswaha kumta hynmen jong ka sonam ulai thu hagilat thai khubor ba manus nem ka sonam ka jute rakhi yanga bat ya uraj khuswaha rangkat bat ngam tip setiash phangkiwe par ke jinya de kibari kilat thai khubor kelakali ya upara jong ka sonam shiphang ujitan raguwanshi bale ka sonam ka sepisa na ka account jong ujitan raguwanshi manubade une ujitan raguwanshi kumta hynmen jong ka sonam ulai thu ba ujitan raguwanshi ude hynmen rangba jonga u kham he arlais nem yanga utre haka go down jongi bat ngila pli ya ka bank account haka kerteng jong ujitan raguwanshi khnang bangin la ban siu ya ki jinglut jingsep jongi na kane ka account dena ta ka daw bangila pli ya ka account haka kerteng jong u bar ka sonam ru kala se pisa na kane ka bank account haka por baka peniyap ya raja raguwanshi kumbangi yo jing tip lang ba ka jing tokit ki pulit jong ka shillong ngila yo jing tip ba raj khuswaha ula ai ya ka jingkren ba ka sonam kade ka the ka ba sting bat ka ba sorong hatu kata ke ka ba ka sonam ka ong ngiha ban sngap yaka bat ngile ya ke ka ba ka sonam ka ong bat ngila yoru ya kane khubor ba ka sonam kala blackmail ya uraj khuswaha kono ka jingkren ka ba ka sonam ka ai hathanat uraj khuswaha ulakan tailut